Kalong ka jinkmen ka bakraw yaki pajba jong ka shnong mau kla bat mau sentai ka badon Haribhoi district ha ka ba menta ka sngi ka khatsau tarik no pra kila yo kalat ban plino da ka jinkmen ka bakraw yaki kampen roi hapo ka shnong ka thau jong ki ha ka ba kitei ki kampen roi ki kenthop ya kamadani le ka jong ka shnong mau kla kabala shna pan bha karpang na ka benta ban pensuk yaki khon samla jong ka te ka than Bakin yo ban pendon kam ya katay kamadan ya kabalawan ban pli daw ba Jason S. Maulong MLA ka umsning constituency ya kabala panmang leng ba ka State Sports Council jong ka Sorkar Jalla ha ka jinglot kabalakot siya ka arpo saulang bat ya ki artali ki kampen roy leng ba ka MDC scheme ya kabala pli da ka kong Magdalene S. Maulong MDC ka umsning constituency kata bakentop ya ka public toilet jong ka yeng mane balang Presbyterian mau sentai bat ka public toilet ha ka shnong mau kla jong usnam arjar arpo bat ha ka tei ka snipli ya ki tei ki kampen roy na lor ki nong mi khmat paj ba ka umsning constituency la sa khilang da ki rang ba shnong ki khot jong ki committee shnong ki senglong kami ki khon samla bat ki wei ki ri rang ba ban pli ya ka wei ka toilet hang tei hapo mau sentai jong kabalang di menepat ka raun ka baar kalong ipli ketika toilet mo hang tei hapo hang ni hapo shnong ka jong pi bat nak menta kani ka madan football kalong ka ka sngi jong ka jingkemen ka bakraw ya ka ba ublay ula pensngap bat ka jong ka por ublay ula yalam lenti na ka menta ki jongi kinong mi khmat ha ka ba ka jingya lenti ki jongi kalong shisha ka ba na marman iwei pi wei shnong kidon ki jingdon kam ka ba pher te henrei ban penhun lang ya baro kam dei ka basuk henrei ngi persangpat ban le kat bala na ibor ibaret ban ai lang pat shaki wei kumbang ni jukren haki por ba manshwa haki por jingya campaign election ni juong banginum ino ya pi ni jukren bangin shakri na menta ki patba bingin long ru tiginong shakri na kabanta ki babun balang klam dadon kanu ka jingya pher niam jingya pher jai ban riu bada shisha ka jingya snok ti ka jong pi wei ngari yo man siam shisha kum ka setting MDC bangampoi perkhat ki por bala dep ngim ji ka ni ki riu rang ba ki menyadon lang ka buram ka bakraw ye pi wei par kum bala bekran menne kladon be yathu ba ki don pat ki parti ki penyeso sya ka parti ki jongi tei ajrong idang ti jakaban song to na bakla long batum thok sam madan jan lai na bakla ma tengi sutho emar ha to ko por ki bawan kindu enga kimdi ta ki dong yalam shnong kidi khamtam ki samla jong kani ka dong ka thain na mar ngatep ba sha kani ka thain kamdon ka madan bapura ut ki samla na do ka por bun shwa kimla ban yele kai bha ne kimla ban practice bha ma ban pintbit yela de kidon na preng joki babon ka sap ko phong haba kim yo ka taka madan ban pura ba pen practice te kalong ka ka basusi ma bawan kendo yang ada ka pot ka pot kan ni kadong ka thain ka sama ki ong ba ka madan ki bu hakpat bangan ong ngai phi haba phi ai nga hakabor arjar khat phra ngayo pen ki so jong jing job warong banga khamtre ki bon ki bandung ki bon ki ban mi pen ong ba Jason uja san snen ngatung ong ba pe ka kam ke Jason Snam si ka kambre ka pa. Mario ki ong kita ki candidate ki ong baba Jason umjuwan hayeng jonga. Aku sa ki sa ong bakim juwan hang tas nong. Bar na jukran ba Jason don puat to pi ban wan di sha bam kwai. Na man wan di sha bam kwai na don hamau kla man kaskim kami te na mokla. Kaskim kami na mokla. Kaskim kami na pisong pitray kam ha office support secretariat wat kiskim ki ba pher nang tu man ong pi kam tam ni ki jingdong kam kani ka dong ka thain lai shadu shadeli hero hable. Essential scheme ki bopher ki bahe hablet be amar monobelet be hablet be ibat jese kendar ki jingkhang ni we ni we jingkhang hap up ki tayo ban yo kan jingman toy jong no jong pi ki pat ba jong ki nong song de jong ba jese minen yo ban play kum kani kamadan halum umpi mendaski hapo mokla las ngi sajan nong pi hapo solang bat unius nam ubanwan kum kani kamadan hapo umbir sautli ki madan apun yom tausna